Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakuit kasuba kadai kawe kabadan kamtam hakani kajuk kabamantah. Kumshi benta banwan rakyat kakuit kasuba kishnong kitau ka Khasi Hills Autonomous District Council hene kasngi kalai kanduk kerpang ikinong mi khmat jong ka World Bank katau Terry Martin, Keith Newman, Karidiman Saha bat kumjuru ba W khar kerang na ka Meghalaya State Pollution Control Board banyakran halor kani kaman. Habakran ginong thok kubor usi am ka KHDC uba penyat sing CM. Mulai thok bakum ke isi kalapet ye ki kimat ki balon kam ki baka council kariban le kham tam habaya de santri ki district ki bahab apo ka KHDC. Ulang baka isi ka kwa banyat kham shajangai halor ka khut ke suba bat kim kwa baka shnong kan khut tang bawan ki kali ban kit ikinyet bat balet berat ya ka. Ha ka jinga kan do kilekran sani bah halor ka ni bat kumno ka isi kan pen habaya de baka ni nadu kishnong kitau ka hima bat kiwe dia. Nakaliang ki isi kala syem ya karai ban penlong yang jing pensyai pat ba nakabaya trei lang bat kishnong kitau bat ru ki hima khanang ba ka jing pensyai kan long ka bajam bat kindon ru ki jing themu ban hikai ki pat ba bante la kam ya ka jing brat pathari ki nyut. Lai tho baka ni ka jing pensyai kan dei ha ki school ki jaka puli kum ki college bat ki yo ki hat. Ka isi kala syem ru ya karai ban wat biang sakat tu kat ni ki jaka ban bu ka resource recovering center bat haduk mentah kirang don tang mau lai mau ro bat ka isi kirang wat biang sakat tu kat ni teli ki jaka ban bu ya ni ka RRC. Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council mentah kasni ka kendai terik di Risau arja apulai ringkat ke jing don lang jong Deputy CM ba PNCM EM in charge jong ka health and sanitation ba Victor Rani EM in charge jong ka land ba di Bodlang Pathau ni kwa ban pentip syaki pai ba nong sosno ki bahab haki jaka badi pet jong ka KHDC kemud kini ki santan ki district ka district East Khasi Hills district Riboy nang ka West Khasi Hills ka Eastern West bat ka South West ba menta ka sni ila yo bani kenduk kerpang bat ki official bat ki head jong ka World Bank ki bawan ban ya kenduk kerpang yengi hadin ba nakaliang jong ka ni ka executive committee bat mai hadin bang layo bat chimti ke isi haka apo tarik ujun mentau snem ngilak pet iki kam ki ba idon kambah khmat ka bangi de bentre kum ka executive committee te habide ba kani tingila khot iya ki ni ki official jong ka World Bank napo ki napo bade napo USA na Amerika bakan thup ya Terry Martin di senior urban development specialist jong ka World Bank nangta u Keith Newman bade waste specialist international consultant nangta Ridiman Saha bade urban specialist bade pek ya ka India ba base ya ka office jong u hapo New Delhi bade ru na ka World Bank te kajing kendu kajungi mentakasi nyathir nyatai nyekren hakabede bat kajing long jingman jongka ni ka jaka kajungi kari kajungi khamtam hadin baki pai ba menta kila len a bat kila bun jingmut khamtam kila mi ki jai issue ki ba pher hakabede ba kanika solid waste kini ki jabo ki ba mi laki yang kisem nangtan ki wiwi ki jaka ki ba lapen thut ya ki imlak salam kena pet dang shenru nilai i kajing lumthup iki jabo iki waste solid waste hapo yo jawairu yo musiang kani kla ni shur ma ki kendrum kendram te ni ba menta kani ka por kani ka juk ni don kam bahaban te nakam ya bede ka solid waste te habede ba kani na so ban pau ya kajing ai khugle ya governor jongka Meghalaya haus nam arjar artho baka Khasi Hills Autonomous District Council kelapas kowe ka bill bat nilayo ikanika act the Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020 bat halon kanika act kala kran syai bat la aibor ini ya ka district council ban te makam ban
ban wanra yaki kendon ban yaki rules ki guidelines ki pair kumno ban te rakam ya kajing longjing ban hakishnong ki thau hau bede ban tu nyut bami poshnong jadi ni don ki kali kit nyut kila don kini ki jaka pair baki persyang haka kerdan jongka haka level jongka darbar shnong kila le Henry Sutrat menta ba nakalian ke executive committee ba menta ngi kwa ban kham ya kham sha jangai ha bedem ini ke kam ngim kwa ba ka shnong kan khuj tang habawan pen khuj yo nyut wan kit yo nyut dikali na ki shnong ba kin libu shiki jaka landfill disikala kan sakhuj tang ka shnong nei dangi phai pat ikitu ki jaka iki shnong ba hajan jo ka landfill kumun chu ajimut kum ka marten ki shnong ba marjan kum ka maulai daki lai 100 kilometer ru kajing sma na po marten kadang ya kadang sapriang dia kala wanra kajing bombiang po shnong po thau ba kumju ru kala ban wanra shibun kijing pang jistom po shnong po thau namar bombiang kanika landfill te habidi ba kanika meeting mentasni nila ikran sanu bha kumnu ban wanra kanika yaki kendon ki guidelines ka system in place ko bangiyong kani ka clear mapping ngajungi but nakalian ka isi kumnongin address ya kani ka problem jongka solid waste then nadu ka village level hadu ka hima hadu ka council te habidi ba kata ngila ikran but lingba kani ka jingkran ngila shim ya karai menta kani ka meeting ba kawai nakata ngin ya shwa ya ka capacity building program kemud ba nakal yang ke council ngini try lang ba kahima ba kishnong ban ai ki awareness program la kalong physically bangin le hamon kishnong la kalong daki bor ka juk jing start benta daki online daki media bat kiwei khnang ba kani ka capacity building program awareness program ka bangin ai nadu ki village level hadu ki hima hadu ka council kan long ka job but ngi ka jingthmu jong kani ka long ban hikai ki briu kumnu ban te lakam ni kini ki jing sapriang jong ne jong kini ki solid waste ki ba teng bombiang jaka buok kani ka tai ka penjabo ka ben sapriang ka kamarian ka penjabo wat kiwa ki hapo kishnong kiwa do ki kini ki telong catchment area ru te kani ka capacity building program awareness program ngin ya wat haki nadu ki school hadi ki colleges te hadu kini ka jaka yo market area ki baya bun pat te but ngin ai awareness hakum kita ki lukom te kabaan pat habayde ba kani ka meeting ngina shimru ya karai ba ngin identify lani ngin jiet biang sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bangin penolong pilot project ya ka RRC ka resource recovering center kemud hadu mentangi dandon ya ka resource recovering center jong ka solid waste management program ko jongi kadang don tang hapo mulai moro Tementa ngindang identify shu sakat tu kat ni kecaka ba kajing trekam jong kani ka RRC kalong ba ha kani ka RRC kalau don ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self group na kitu kishno but ha kani ka ikaba kan trekam kalong ba andla warra ki waste na poshno hangni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki bapuot kinu bampuot kinu balak ban recycle kum tater kinu balak ban de kelaru te habidi ba kani ka meeting mata ni la terwa ke World Bank ba kan ai jing rap ini ngin ya trailan nadu pan ai awareness program kila don ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kani ka by day ba kani ka resource recovering center kaba ngin identify sakat tu bani teli ki Jakar bangin board ya kini ki RRC berlong kajing yarap nak kamta ki ba kamtam haka solid waste de kini di ki pilot project
te kaba laipat ngidang persyang ban wara eka rules ke jongiru hapo jong ka ak kumno ban pentrekam solonsar hakishnong babun aku mensyuan kusa mentama kajing lum banyut kala judan haman kishnong Hinray ka dan kashnong bashim san putin ka shibnai dan kashnong bashim shispa dan kashnong bashim arspa kat kum ka jinglong jingman jong kashnong dan ki commercial area si kishin lai spa minyot mangkasni kumta te ni lingba ka ni ka rules ngin dan ka jing tha ka bashai wat ka jinglum lu se kat no bade ben lum kishnong habe de kata ka ben lum banyot kini kita namar ka jing pelut khamtam belum yo banyot ka debit ka bay kali maintenance bakikit na po kasino kili bu shamatan te kani de ka wave ka bentar habide bakani ka rules na kalyang jungi ni ngin bu ru wat ya kani ka penalty ka fines pet komenta pini kibrio kidon kishnong ki ba kun khoi ba kishnong man kasing ke mi shnong le semen step na ni sin shtoyo na sin shibnai ne kidan lu kibreu ki bakhlem akor ki ba kilakit lupa ki nyot kali juki haka permit ki shubrat haka shaba mon te kan ni kamjar tang aku ke shnong jan paro ki shnong po social kini ki plastik ki behe pala bon ki nyot tu lai pujat kilik brat de po suro but dan ki ba brat shau te kum ye kini ki ba le ye kini ki kam nakalyang jungi haka ni ka rules haka ni ka solid waste management rules ka batmai ka bingit tunrung kan dan du wat ka penalty yakini kiba le kuta te kan ni kan yarap ha wat ban penne ban sa ru wat ka jinghu jinsuba jong kini ki tolong jungi ki catchment area bat kumju kan penkhu wat yakini ki wa do ki don bun ha ki wa mentah po social long ke bam wa mkra ka bam itana shi ban pe ka wa mshapi namar nak babon bahaki jaka kilap tu kinyo ki era kini kawa te lashai kasni ni lai penbek bakan ran ka field visit te ka baning kong nin let ka por kha arbaje min si hang te po wa mken hang te po them masuk kani ka shnong madarting in let field visit tu ni let pe site inspection nang tu ni her sa po umpling ngin khot lai ki shnong bamarjan kum kala palang ka nongra karenja kiwi nang tangin her sah po pethorum khra nang tangin her sah hantai po RRC molai moro bat unjuk in wat pet sai ka marten ringkat begini ki official naka World Bank te ka jingthu kalong bet ba ngin yo ka permanent solution habe de kanika solid waste te daga jing trailang ba ka World Bank hakanu kanu korkom ngin la ban wanra ka we ka processing plant nang taka waste but nginam deshu ban ong tang chule brand kumbalong dan kan mi ke jing sma kan mi kan kitai ndai kin process nang tai te kata kan kham slam kan dia ndai ka ba kham kerti ka bangin pentrai ring kap jing trai lang ka jong ka PHDC ba ka World Bank ka debit halot kini akli Bangkong ka capacity building program ka awareness program ka baar ka de ba ngin identify sakat tu kat ni ki pilot project jong ka RRC te kani ka jing kendu kumbalong hakan ka sipo ta bijak World Bank kli badang kama ni sutu nama dalak pentri kam sekandon be ka jinglut kumbang nila ekran mentat ka meeting yang menta ka kam ka jungi ka long betang banbu ka ban penbiang share ke plan ka detail plan ka jungi kumno ngin pentri kam ya kenika solid waste management program ka jungi ringkat ba kenika ak ka berada dan nila don ka clear picture ka jingtho ka bashai kumno ngin pentri kam kumbangila rain kong ngin Aisha ka awareness program nang ta ka baar di ka RRC resource recovery center kani kan don be ka jinglot te mentang in have identify show kan sakat no tuli kita ki rrc.com te bat banle ekani ka awareness program kan kumno ngin ya bat kan no tuli ki shnong ngin rekam first phase second phase third phase hantangin sesuatu ban mang ya ka budget te nakal yang ka World Bank kala syukur tu ini ban compensate ekani ka kam namar ba kala ada alot ya ka fund ba kanam labs
kena fan memang ni hap dan kumno hapo jung ni Oktober ni hap long clear ke ega jing thu ga jung ni habe de pasal bes dan ila long clear in black and white ga jing thu ko biang bangi kwa bertrekam kumta mata berka jing lu cesap dan long kumta dan nak lihat ga ban kalau long makloi ban ya tre lambat ni ban ai ka syong kat kum kat location joki ngila penkre ya ka proposal lada ka proposal jungi menta syubuk ni dan kam sa syukum ba sypau tu liki RRC haki shnong hang ni po social long lesi kalut kumba syukuro ne aku ka syong haki ke ngila aku proposal kata ka syong haki kumno ken bay kat no but hadu menta kila kran syai ni ka fan kala dan andre dan kam syau ben biang ka detail plan ke jungi baru khoi na moro lawan lut hang tu po RRC nang tu na RRC kisah gergir but dalam dep sagergir kinu bapuat ka shimpor arpus ni kat kumka ka jing slam jong kapor ban kelas bo nang ta hadin kata kitu bapuat kinle kumno te kila don lupa kini kinong thiet kumiki plastik kinong thiet kumiki nar kiwe te kitu ki kali ki ba wan kit pa itu kimar ki bar kidon kam ban thiet kilawan na de maki pe yang menta dei yang menta hakani ka rules ka jungi kat kum kani ka act stunat by kali kata kumno ngi classify yaki solid waste menta nginem la ben ong tang yaki home waste home waste kum kini ki jhur ki chap ki bla waste na po ba bam ki breu lani ki nyot ki plang kini kita henry menta ka bakam kya yangi bangin perkhat dei what iki medical waste ngopi ongpi medical waste ngin le kumno te yakani ngindang ya penbait menta nak kalian jungi but ngin classify yaki waste iki kategori ki babon hakani ka rules ka jungi hani ka rules ka jungi ngin classify ki waste ki kumno but namta ki medical waste ngilong concern ngilong sukya bahan nomor ba ngi kat tu kat ni ki media reports hakini ki benar beladam ki don ki basulik berat syamatan dan balik berat mereka tu kamdai ka ba dei balek tu ka don ka jingma ka bakrau bahan namta jungi pai ba let's say kami ki jingpang no per te kumi ki medical waste ngi don kam let's say yaki ya ka kum ka prosedur ka kum ka yu ka juk menta jing start menta ngi don kam let's say kumno ban thang no eki hai jaka ku bakam jangai na shilong ne kunta te ngi don kam ban kat kum ka jing don kam ka ba isya ban treat yaki medical waste ngin le kata te on the ladap free mechanical rules but ladap plan bha ke ikabang ngin ya chakmat te nak sutu kat no le sike jinglut set kini ba kumno ngin pendip shipai ba bedu kini tak tahu kini kita tang ki pilot project lada kini ke pilot project ke bangi sedang menta kan long success kan job te sekiwe ngila note kan ban fund nama naka 15 finance commission tu kelak dan lupa ka allocation naka tight grant kamang betek ya ka health and sanitation mut penbiang umbang undi baik namta ka kuit suba te kini ki namta ka kuit ka suba kiwe ki baya ya hap kat kum ka guidelines yo ka tight grant te kanum don jing takadau ngimla ban shim rai ban ngin sedang bun teli kini ki RRC yo kam trekam te ngi menta ka singi ngi shim rai bangin sedang ki RRC hakat tu kat ni teli shwa ki chaka but bangin kampen bun hi ki awareness program nadu ki school ki colleges duk ki jakayo jakapat ba kiwe hadu kashno na menta gini ki RRC pat kumno yo ki jaka pinshutiet ne pinsuan suba du kan sup pat banyo e kata cakar nu ka cakar jihe dan kam katu ngin saya trelang ba kashno kashong ba nakalian kashnong kidon ba kidon jaka kashnong le sidon kishnong bomdan ru kin sai pet kumnom shuwai ne kini katai pilak ban ka sorkar buram ipan jaka namta ban acquisition namta kalan fil lada kam syai ke iga jing tmu dei manu ban ai kidi ban syai ken ke iga jing tmu la ka jing tmu ka long betang ka landfill ne ka processing plant hang tu ne ke ai na fimut ban bande henry kum nakaliang jungi haba
wanra ekanika jing terekam eka program solid waste management program mementa ngi wanra syeka capacity building program awareness program kabar RRC pak kandai hakitu kisno dan ndai la ba nakiwe kisno kila ban wan he nyut haka kisno jo kiwe pa RRC kamut lada ka tu RRC ngibu hapo mulai kandai tang ni nam ta mulai tanam ta iwe kisno lada RRC ngin bu hanong thmai kan dei tang itu iwe nong thmai locality jo kan nong thmai kanam dei ben ong ban sha lu bor khoi dei dakala ya ketu ka RRC la ka ibian kam dan jing thut wat na we ru kila on wan dei ya menta ka pilot project kan long be RRC nam ta kitu ki individual shino ta thek tang ye tu ka shino be ha kitu ka chaka ha bai dei ka solid waste dei kumba piatip hi menta la katu ka ni sinam ka municipal ru ka ju yarap ikishno ban ai kali bat ban wan kit bat kumju ru ka municipal ka yarap ikishno wat ban ringkat ka jingya baide bakani kamatan bikin ai jakat he te kalong syai bahaba nakalyang ka ki HDC ki put sodong ki balak bentrekam kani ka ai ka jungi kadai baro kani ka Santuli ke district like no tang light liki jaka kita ki municipal normal areas kabakan thup ya ka Jill Road kani ka European Ward bat ya ka bat ka kani ka Kendai la te kini ki light liki ki locality ki jaka ki ba kani ka akan terekam te ka municipal kumbalong menta kababun hi ka kam abedip kanyot kiwewe jingpun khuat ka sanitation kale he hakini ki lai jaka hakini ki normal municipal normal area pan administered area kum ka jaya kamukhar nanta kini ki lamkra malki kini kiwe pan ki yarap hi namenta ka jingpun khuat onla pentre kam mingi ni ka tekini baru khat ki hab lu taka ki HDC bo jukni te ya kani ka area ru ngin sa ai daga jing tha ko basai knang ba pai ba kinam su thu bakla ki hab she chenu ka jaka henre ni su thu shai ba ka sarkar ka don ka urban affairs department ka don ka muda ka don municipal te municipal hi ka pe bi tangin ki lai tli de kran be kat kum ka ai tang lai tli ki shno kat bai ki ba Syabar nang ta kahab baru HDC. Dia menta ka deka challenge ingi la benong ka jing tunju ingi kum ka executive committee bat mai menta kumno ban pentrekam habedem kanika solid waste management. Re next camp ba ngin yo e ka jing trelang na kerpat lingba kanika por lingba kanika jing pathai kubor ba pin ki pai ba baru khoi kinong shnong la da kalong shnong hasor ne nong kendong ba kin ai ken jing trelang ba ni kenang bangin wala ki kendon ki guidelines ki babiang ki ba yahap kenoban sahisian ni kwa pa ka shnong ka ri khasi ga jungi kanlong sahisian pa ka ri khasi ka ba ki nam ki ai buram barush ka ta ka de ka ri ka khoi ba internet na ka Scotland of the East.